khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka War Jaintia Students Union Central Body ha ryngkat ka FKJGP War Jaintia, ha ka 18 tarik u Nailur 2024, ki la hiar sha ka Integrated Check Post ne ICP kaba don ha Tamabil, na ka bynta ban lap ïa ki jingshisha halor ki jingjia ïa ki longkmie kiba dei ki trai shnong kiba shong die jingdie sha bad wai dong ha syndah jong kane ka ICP. Ha kane ka jingleit jurip na ka liang ka seng ka la ïakynduh markhmat bad kitei ki longkmie, bad ha ka jingïakren la pynshisha ba kine ki briew kiba la wan leh trai ïa ka thaiñ War Jaintia da kaba thombor ruh ïa ki kynthei khynnah kiba kamai jakpoh ha syndah jong katei ka ICP. La ong ruh ba kiba pynïaid ïa ka ICP ki ju pyndik ïa ki briew jong ka shnong kiba shong die jingdie, bad wat ïa ka pisa jong ki ruh ki ju knieh bad ki khlem pynphai shuh. Na ka liang u President Rangbah jong ka seng, u samla Jambok Lanong, u la pynpaw ba kane ka dei ka jingsdang jong ki bor ba sha lyndet ban ïuh roit ïa ka hok long trai jong ki briew ka thaiñ, bad kum ki paidbah nongshong shnong, lada kim ïatylli kan ktah wat ïa ka khaïi pateng nangne shakhmat ruh, ha kaba kin knieh suki pa suki da kaba wanrah da ki seng kiba na Dhaka bad Shillong. Shuh shuh u President u la bynrap ruh da kaba ong ba ka seng ka kloi ban ai ka jingshakri ïa ka thaiñ ha kino kino ki jingeh kiba ki paidbah ki ïakynduh. Na ka liang ka seng FKJGP War Jaintia Circle, lyngba u President u samla Bashlur Mukhim, u la pynpaw ka jingsngew bitar bad maham ruh ïa ki mynder ba kim dei ban leh donbor ïa ki briew jong ka thaiñ War Jaintia. La pyntip ruh ba ha kaba ïadei bad kane ka mat, kum ki nongïalam jong ki ar seng kin sa shong da ki jingïalang ban ïashong pyrkhat, khamtam eh ha kaban don kajuh ka jingmut ban ïada ïa ka thaiñ War Jaintia na ka jingwan rung kyrthep jong ki mynder. Ngi wan ha kane ka jaka kaba don kane ka ICP. Namar ngi ïohi dang ha kine ki ar sngi ba la leit, ki don kine ki trai shnong hangne hapoh Dawki kiba la shah kyndang ha kine ki khar poi ei kiba mut ban leh donbor ha kane ka ri bad ka jaka ka jong ngi. Te ngi na ka liang ka seng FKJGP War Jaintia Circle ngi wan sha kane da ka mynsiem kaba sngewkhia, namar hooid shisha, lada kine ki longkmie, lada kine ki trai shnong kim don hok ha la ka jong ka ri bad ka jaka, shaei pat kin leit? Te kane ka dei ka kyrwoh kaba shai ïa kine ki nongleh donbor ki bym tip ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Hooid shisha ngi tip ba kane ka dei ka surok kaban ïaid na Dawki sha Muktapur. Bad katkum ka jingtip jong ngi, kane ka dei ka surok PWD. Te kumta ngi na ka liang ka seng ha ryngkat ka WJSU kaba la don lang bad ngi ha kane ka por, ngi pynpaw ka jingsngewnguh shibun bad khamtam ïa kine ki longkmie kiba la kloi ban wad ha kane ka jaka, wat ha i por iba khyndiat ruh, hynrei i kloi ban pdiang ïa kane ka jingtyrwa jong ngi. Te kumta ngi na ka liang ka seng FKJGP War Jaintia Circle ngi shim ïa kane ka jingkitkhlieh na ka bynta kine ki longkmie ban leh ei ei na ka bynta ban shngaiñ, na ka bynta ba kin roi parum pare. Te kane ka dei ka jingsdang, kane ka dei ka first step kaba ngi kum ki Khasi ki War Jaintia ngi shah kyndang. Te kaba ar, ngi phah ïa ka kyrwoh ïa kine ki briew kiba in charge ïa kane ka ICP lane ka import. Lada phi dang ïai bteng ïa kane ka kam ban kyndang ïa ki para snam jong ngi, ngi na ka liang ka seng FKJGP, ym dei tang napoh War Jaintia, hynrei naduh na Jaintia haduh central body, naduh district haduh central body, ngin shim ïa kane ka kam kum ka kam ïing kam sem jong ngi. Namar ngi tip shai, lada kine ki briew ki ïoh ban leh ïa ine i arngut lane laingut ki para doh para snam, hato phi tharai lada ki export kiba baroh ki wan shane, shisien ka sngi kine ki trai shnong lane ki local export import, shisien ka sngi ki ruh kin sa mad ïa kane ka jingeh. Te na kata ka daw, ngi na ka liang ka seng FKJGP War Jaintia Circle, kane ka jingwan jong ngi, to ai ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi, namar hor kit hor dan ngi ngin ym ailad ba phin shah kyndang ha kane ka jaka, namar ngi tip shai ba kane ka dei ka ri jong ngi, kane ka dei ka jaka jong ngi, bad kane ka dei ka jaka jong ka sorkar Meghalaya. Te ngim kwah ban wan tuklar da mano re mano ha kane ka jaka jong ngi. Te tang kine ki ktien khyndiat sa shisien, kyndang ïa wai, ngi na ka liang ka seng FKJGP War Jaintia Circle ryngkat ka WJSU, hadien ba ngi la mih nangne, te Ngin sa shong ïa ki jingïalang lyngba ka jak, te bad ngin sa ïatai ïatir kumno ban ïakren hapoh ka meeting ban pynïoh ïa ka hok jong phi. Te kawei ruh ngi condemn ïa utu u Chacko uba dei u ICP hapoh kane ka pud bad ïa itu i Kong Dolly iba la akhla ha kane ka jaka, iba la phah ban kyndang ïa kito ki briew jong ngi. Te kane ka dei ka kyrwoh kaba shai, kane ka dei ka jingsdang. Wat nym kwah ba kane ka jingwan jong ki arseng kan wanrah ka jingïasngewbha jaitbynriew. Kane ka dei ka message kaba clear ïa phi kum ki bor pynïaid jong ka ICP bad kumjuh ïa itu i Kong Dolly. Te tang na kine ki ktien to nga khot nga wer ïa baroh ki rangbah shnong, ki sordar shnong, ki waheh shnong, ki dolloi ba kin sngewbha ban shim khia ïa kane ka kam, ban solve ïa kane ka jingeh, namar ngi tip shai lada kine ki briew ki ïoh ban leh ïa kine, te hadien habud kane ka jingpang kan ïoh ban nang ïar nang ïar, kane ban nang heh. Te tang na kine ki ktien, khublei shibun, shi hajar nguh. Te ngi tang kawei ngi kwah ban kular ha khmat jong ki, ngin ai kawei ka assurance na bynta ka jong ki ba ngi kum ka seng ngin don ryngkat lem bad phi bad ngin ïaleh shitom ban pynïoh biang ïa kane ka jaka kaba phi la buh mynshuwa ban pynïoh biang ïa ka. 12 tarik, la du cha, la du chi tine. Te lai e shi la, shi ra bit e kynraw kynriah i. Baroh i ksiew chi, ksiew chi i posa ana ra lut plak. Cha le cha du. Pok pot ra li BSF. Te ong e sar, e sar ani ra hi. Te ong kin he i. O a pha Chacko. Te ong a pha Chacko te ani la hi. Ong de ani la hi. Ani ra lut hi ne kynraw kynriah. Ong man da chu du hi tine ong ma kane ka area ka lain pot. Ong ma ini kwiar ong ma ini kudu ne kwiar kwiar jong ka lain pot. Ma ïa ra lut bek siew chi, bek siew chi. Ïa ju i ïa le tine shi phu ong phu di chi hu ne di plia stor hon. I le ba rong lut plak. Tang ni kynraw ba ri shi. I te bul i baroh jat cha i lut. To bon shi chang yu. A ki ban la, ka ban la. Ba ai, a be ma be i kine, i ki pdeng hi di chu du tine, trai chnong trai kaw. Lai i plat i ne, i plat chnong di chu du sa du ko ko. Ha? Ong i paknai te di, ki men hanya. Te la mo ya, ong mo la ra prang i chene bar di. Ong ani chu la rai, kem ko chu prau ain ho dia la. Kem ka a te ka ain te ka bor ho dia. Sa ko ko din chu ma. Inya a te din pa ha. Ha, wan du du, wan du hi cha le ko ko di. Wan di, wan du cha le. La i chu prau pdeng hi di chu du di ne stung du si ki. Ne bha chi ko ko. Siap ne. Te phi la ïohsngew ba ïathuh ïa me ïa ka jong nga. 12 tarik ka jingjia. Te 14 tarik ruh ki wan biang. Ki wan khynra biang ïa ngi hangne, te ki wan beh ïa ngi hangne, te ki rah lut ka tiar ka tar jong ngi hangne. Te hadien nangta ka pisa ka na jong ngi ruh ki la rah lut. Te la dong shi dong ki wan ki la rah lut. Te ngi hangne ym dei tang mynta ka 5 bnai ngi shong dukan hangne. Ngi la naduh nga dang kha ïa u khun ba nyngkong. Mynta u khun jong nga la don 25 snem ka rta. Te mynshuwa ngi la leit tyrwa kylleng kane ka surok. Paidbah, nane shaduh sha Kharlamin ngi poi, sha Ladarang ngi poi leit tyrwa kwai biri sikret. Ka ja ruh. Kata ka por em ka shong dor ka ja 5 tyngka shi ksong. Ngi thied sha ïew. Te ngi leit die pat 10 tyngka kumtu. Te ynda la ym don trok shatu, ynda la ïeng ki trok shane shane. Te ngi leit beh ki ynda ne shaduh Riat Jalong shatai. Shaduh teng teng la jan poi katu ka wah Amlympiang. Shajan shatu ngi shait leit tyrwa em. Te ki por mynshuwa, te ym bun mynshuwa shane ki khlaw suda. Ka surok ym don surok rong. Tang ka surok khyndew beiñ. Mynshuwa ki por. Te hadien ta ka nongïaid kawei ki sngi long kat sha balang ka trok ngi buh miej keiñ. Da ngi buh miej te ngi shong die keiñ hangta. Te hadien nangta na hadien ki por ki sngi nga ruh nga rit khun nga rit ei kumtu em. Te long ym ïoh shuh keiñ ban mih die. Te ynda la hadien pat ngi la bna ba wan kane ka pot hangne. Te ngi sngewkmen keiñ mo ba o la wan kane ka pot ngi la im ja. Te ngi la ïoh, ngi la suk te ban leit shang shatu shatu. Shatai shatai sha ba ju shang mynshuwa. Te ngi la suk, te ngi la ïoh o la ïoh ban buh miej hangne, te ngi la ïoh ban shong die hangne, te ngi la sngewkmen bha.